Khubor na kaksiyan ka U Blei ka bangadam bani benta minta galong revelation through the Spirit ka jingpynpaw lingba U Mynsiem na sing nong rimi gani ka khubor na ka shiti ka banengkong ka U Paul shiki benget ka balang Korinth kalenong ka baar bagadikhat ka bashipo Henry U Blei ulapynpaw yaki hangi da U Mynsiem jongu. Namar U Mynsiem uyet yaki eke baro. Wat yaki taki eke ru kiba jilliu ki jongu Blei. But God revealed them to us through His Spirit. For the Spirit searched all things. Yes, the deep things of God. Hagaway translation, but God unveils these profound realities to us by the Spirit. Yes, He has revealed to us His inmost heart and deepest mysteries through the Holy Spirit, who constantly explores all things. U Blei ulapynpaw yakita kieke shangi da U Mynsiem begot. Hot ulapynpaw shangi yakieke kibari joga donot ki jingmaīan kibar jillio lingba U Mynsiem begot ubayay buteng banang say habashai yakieke kibari ki jongu Blei. Kanika contain unveils, revealed, naka contain Greek apocalypto. Kabamot to uncover. Banweng no agadaga jinka to lay opened banpani habashai what has been veiled. Banpani habashai ki kabalaka perda borosikata to disclose banpani to make bare to make known banpantep to manifest banpynpaw ya ki kabalaburi mensyua usakri U Blei Paul ula poi alap shaganong ba Korinth kabari ka khmut khandau ka istimas kabadana ka doba Europe kadi gawai na kinong ba kabalam khmat agasan hima sima jong kahima Greece ka gapor bagari ka preng jong ka khayi ka patengru hangta bagari ka nong ba kabaya khle jet ben reo dan sibon ki jet ben reo hakari ka nong ba kari ka preng jong ki nong le jinglet kari ka jagaru hakabagadon ka temple jong kata ka Blei Aphrodite kabala juti beka kum ka Blei jing'iet Bat hagaway par galiang gari ka Blei jong katma. Long ba gani ka long ba? Kidon sibon kilingdo kentay. Daki hajar ngot. Kibale ikikam nuti kam jakhlea. Kibayat malakamit. Banle ekakam khaimat kidigiling do kentay nagadara kani kanong ba kabadap de kajing bamman kajing jakhlia kajing jersey kajing mani blita ka bonjat
bun rukam. Apostle Paul hakari ke jinglet missionary ke baar. Ulalai katu kani ki jaga ban syakri ban yalap. Ula poisha Athens, ula poisha Korinth. Ha Korinth. Layatho ke Bible, baladan arngun syukurim. Priscilla barakwela ki bala syabi eno. Hau parsha Rome. Na Rome. Bagi ni ke arngun kilawan poisha ni Korinth. Bagi ni ke simpen kre lupa jung U Blei bawun sawan poyu Paul. Bagi ni ya trelang ke business kum kinong tau yang jan. Kabadai kawe ni kelat kamai pisah tu ke por. Lainut kini kelaya partner lang ke business. Bat namar gidir ki brig batip yu try ki bran ke donor nam ke kam yalap. Kelaya trelang ban yalap ke gospel. Baru Paul kumbalong yu jaga namar ke jing sharpen shitom ke jing ulang berkin ria anak ni ke kanong ba. Handrai ka don ke jing ito pa menmit. Kabo angel jung try wong wat jukin ria anak nagari kanong ba. Namar ngadon bun brio hagari kanong ba. Hallelujah. Kum do Paul una ye song hangne ban tray ye ke kam ke jung Blei. Bar kum ta la pniang ye ke barang hagari kanong ba Korinth. Ngong biang kare ke jing let missionary ke baar ke jung Paul. Kabaula pendep ikene ke jing let missionary ke baar hagisnem saupu khandai rosan puar. Sausnem lapniang barang Philippi, Thessaloniki, Iberia, Athens, Korinth. Kini di kisnong ke balakta hagari ke jing let mission ke baar. Balapan khai kene ke barang Korinth. Kabak hambun ki khot barang ane ki jatbenri ki beper kari ke Gentile church ka barang ka badap ki babon ki jatbenri ka sidi ka benengkong ka Paul utho saka barang Korinth long bola tho usnem sanbusan idi kabamur lakum lai lane sausnem hadin bala pniang ka barang utho men baudan na ke jinglet missionary ke balai men baudan ha Ephesus utho agane ke city seki prabenge kibana ke jaga namaru yo sneu yo jingtep ye ke jinglong jingman jing ke balang we yo khobor yo jingtep ye ke dia prat ha ke balang ye kasi per simot aga balang kadan ka faction aga church kadan ka jinso ye per hanta ka personality conflict we wanga jo Paul we wanga jo Apollos kumbalong aga ki simenta aga balang aga nong ba shalom kibriyo kimpen itu ele begini ki khot jaga balang Chris Kyong aga balang jungta, aga balang jungta. Aga nong ba ajimda garan ka faction. Kazin paria ka met jo Chris. Ka balang Christ tabar ka church ka balang ka jungutrai. Amen. Kamde ka balang jungnunu ubrio. Nimde ban ajaka ka personality conflict ka church. Ka jing snow kanhon. Ka balang ka jungutrai. Balabio sio kanong baru ki bri ki bangagri ngadi khot jaga balang uta jung deka kerteng brio ya ban seneng ban penbet ik bokum kita amen ka balang gere ke mutra Jesus Christ upol yo jinte bakaran ka faction na church la bharia ke meru Christ nanda gadan ke jingken rum ken ram ru ka church nang dagaran ke jing pendan kam bakalaru ke jingai ke bakin U Mynsiem hagane ke barang ke jingkerum kenram ke de ke rukum bam jing khwai trai mshim la sharai ke long turmur ke kenrum kenram ke de ke song kha song man ke ne ke perthai ke lasang ban rum biang ke church namar ke ne ke
Rukomlong juga nong ba Korinth. Kajing dirsi. Hakikam syong kaj magala arung hagabalang. Kita di kenrum. Kimat prengjer ke city jong Paul. Kabenengkong si ke Korinth. Kedai banuan ra biang ke jelong kowe hagabalang. Hagabagalaran ki faction ki babon. Kerja prak ki babon. Kabar banuan ra biang ke jingbe berhenti. Hapreng ki kenrum keram ke lara ke church. Kabalai ban hikai janai sebagai jingai Mynsiem khot. Nama lapendan kam bakhla ye ke jingai ke Mynsiem khot hagane ke balang. Hagabasnang usyakri U Blei Paul. Wai ke jingaro ye ke balang ke utrai Korinth. Kasidi benengkong lan benengkong ke khot benengkong ngomne. Upol yo bala khot wa apostle. Baru Jesus Christ daga U Blei lem baru sustenance upara banget syaka balang U Blei ke bah Korinth lakho egene gashiti syaka balang U Blei ke bah Korinth mdei syaka balang U Paul mdei syaka balang U Apollos mdei syaka balang U Petrus syaka balang U Blei ke badana Korinth. Kharbasa wang aingo yo Blei jonga khlem da por shbang jongpi namar kata ka jingai ei ka jong Blei ka bala ai happy o Christ Jesus upol uri usyakri jong Blei buran ka jingsta ban tho city baru sedang da ka ba appreciate da ka ba peni ka jing snow ngo ya kipanget ka balang hakhoren wang aingo yo Blei jonga khlem da por shbang jongpi namar kata ka jingai ke U Blei ke bala ai happy how Christ Jesus kadan ka jingai ke U Blei happy ka bala ai how Christ Jesus nabahagi ki ai baro lapan man kerhai happy dakani ka jingai ke bala ai shabi ko ka balang haki ki baro lapan man kerhai happy la enrich happy lapan ruspa happy lapan roy happy da kane ka jingai amen ngin roy ke jim kristan ngin roy ke jing syakri Blei de ke jingai ke jong utrai amen klem ke jingai ngin Umlong satya ka jingai ke ka dosbo jong ke jingim kristan haki ki baro pilaman kerhai ke jing nang kren haga jing tip kumbala pun scam via ke jing plau Blei haba phim simduna haga no ke jing ai haba khmilinti ke jingpynpaw Jesus Christ bautrai phim simduna ke no ke jing ai kabamot ke jing ai ke bakin U Mynsiem daga jing ai ke jing utrai nagata kadau ka tin Greek ini ke jing ai ke bakin U Mynsiem layo anak ke tin Greek charismata gift of grace hakabala yo ke ki kerteng balang hakiri ki sinrin no lai kerteng ki balang thmai charismatic church ki balang ki banget hakajing ai ke jong U Mynsiem khot ka barang Blei ka ban pniang ka balang mdei tang ka balang evangelical church ka balang ka banget akajala mdei tang ka Pentecostal church ka banget ka Pentecost mdei tang ka charismatic church ka balang ka banget akajing ai ka U Mynsiem khot U Blei ka ban pniang ka balang kabanieng ke singi ba khado ka apostolic church ka balang ka barani ka mandate ban pendep ke jing khot jaga beneng ka bara pha ban nei jaga percay ban pendep ke mission ke jing utrai ka balang Korinth ka roy ki babon ki benta daga jingai ke utrai ka city ka baada na ka bapra wong Paul ki banget khabenyo Henry ko mapila roy kerhai haki ki baro haga jinget haga ktien haga jingtip haga jingminot baro haga jing iet jumbi shangi to sumar ba phin roy kerhai ru haga ni ke jingai kadan ko par ke jing duna jo ka balang Korinth kim par roy satya haga jing ai ban ai shaka kam U Blei kim par roy satya haga jing ai ban ai shaka kam U Blei
Kila roi ke jingai de ke jingai ai. Kila roi ha ke ktien. Kila roi ke jingtip. Kila roi ke jingminat. Aka kam sekri blai. Henry ke jing ai ban ai se ke kam U Blei. Kimpa roi satya. Upolong adwai. Bapin roi ha ke grace of giving. Ke jing ai ban ai. Se ke kam ke jing utrai. Angu utrai ke balang Christ Tabernacle Church. Kidan ki balang ki ba minswa. Kiri ki balang ki ba depend nabar. Hari minta kiri ki giving church. Kila roy ha ke jing ai. Kila long ke jing kersan ke jing tray keleng ke jaga. Ngamdan kamban share kerteng. Kiberana ke finance ken tip ya kata. Kiran ki balang ki belari ki giving church. Kabangin poi perkhat ke jing ai ki ke khlan palat. Nama kila ada ke grace ban ai. Hallelujah. Kila ada ke jing ai ban ai. Sega kam ke jung utrai. Hari nu pola de ban ai U Blei. Nanda banang hikai sini ke balang. Nanda open i ke jia pat ke jia prah ke balang. Nanda kala nong ke baar pat. Peteng bagala nong ke beningkong. Open i ke bor ba ke jing star ke jung U Blei. Ya kabala pinpau de ke jing yap ke jung Jesus Christ ha ke ding thana. Ibe korel nong beningkong. Kar khol ke ba khat pra ter. Hadu kala nong baar. Kabang ini pulir khat ban riu ter. Upol penihang ni ke jing star ke jung U Blei. Ke jing star ke jung U Blei. Ya kabala pinpau no how Apostle Paul bar kiwe per ke syakri ke jung U Blei. Baga ba khambon ke jingpynpaw. Layo adu Apostle Paul. Syabhang ke ege bau Jesus Christ sula pendep. Ling baga jinyap ke juga ding pra. Kabala buri eno. Nagitai ki hajar senam mensywa. Ya ke plan trekam ke jung U Blei. Ling baga jiwan ke jung tra Jesus Christ. Ya kata ki ong ha Bible ke mystery. Ke jingmaīan ke bala buri eno. Naki prophets mensywa. Kim Shampang kini ki prophet. Ya ka eka ba ki prophesy Shampang Messiah. Shampang kini ka ya jo ka jingayay. Kim Shampang kim tip satya. Shampang kini ka dispensation. Kabangabar pingi dan minta kaya trekam ka jung U Blei. Upol udi bayo sibon ki revelation. Ki jingpynpaw. Ki jingpynpaw jo ka jingtip. Ya ka jingmaīan. Jong ka jing tray ka jung U Blei leng ba ka jingyap ka jung Jesus Christ ka dimpra ka jingtip bar ka jingmipat ka jung tray Jesus Christ. Tangapo kini ki khendiat por. Jong ka jingpendep kam ka bakrau ka jung Jesus Christ. Ka jingyap jingtip jingmipat Jesus Christ. Kidon sibon ki jingmaīan bala buri. Ya ka bala pinpau. Hawa Apostle Paul. Ya ka bala tho. Hakishiti ka jung. Amen. Amen. Larang inyo kem. Ya ka ege bau Jesus la pendep. Nakam da janga barjbi. Ka jim bersan ka Umlong syu kumjo. Hallelujah. Amen. Hawa Adam ngilayap. Hau Chris ngiyo ka jingem. Hawa Adam ngila du no ka buram jung U Blei. How Chris ngiyo abiang ka buram jung utrai. Hallelujah. How Adam ngila long ginongpo. How Chris ngila yo ya ka hok. How Adam ngila jano na khmar jung U Blei. How Chris la walambiang ngi shajan jung U Blei. Don sibon ke bangila ban yo na ka ege bo Jesus ula pendep. Nakdong ngam ban puri segi siti ke jung Paul pinlap de ke bo Jesus lale ba pinlap de kata ka jingpynpaw ka jingpynsyai U Mynsiem ko pindan ka position juga authority ka jaka juga board ba ka ikhtiar ha ka siti ka jung Paul segi benget barang Ephesus lano ka bar wang bala pen emengi la pen ni yangi la pen syong yangi lembaru Chris ha ka jaka peneng ngimlong syu ki victim kilanot ki basya khnyot ke jingmaīan ka brai hiling ilong ki victor ki nong job ngira na ka position ka authority
lapan imingi, lapan miingi, lapan syongingi, lapan Chris. Hake jaka peneng, ka jaka bor, ka ikhtiar benginya, sensyar lang baru terai, hake deka percaya. Haleluya, haleluya. Poluang, men bangawan ya lap api ku kibanget aka balang Korinth. Ngam simlawan hake jing start, ka jing penak keren jonga. Namangala kut jumut banam tipe ye, sepang jongpi ritang yu Chris bari u balasa anar kana. Kanang baga jinget jibi kanam syong haka jing start jigi brio. Henry haka bor ka jong Blei. Don sibon kinang yalap ki brio jubal ki ba kren ka ktin ba daga jing start. Jong ka pertai. Daga jing start joga jing puli. Kam don satya ka revelation knowledge. Ka jing tip joga jing penpaw U Mynsiem khot. Kawan naga khli kalek siga khli. Kalek siga jabi jigi brio. Bala seng nong rim mi ka jinget jigi haka jing start khli brio. Upoluang ka khanang ba ka jinget bi kanam syong haka jing start jigi brio hanre ka bor ka jong Blei. Korban rio lakum taru ngi kren ni ka jing start hapreng ke ba janai. Wang lakum taru ngi kren ni ka jing start. Tamagani ka jing start ka ba ngi kren hapreng ke ba janai. Kiba jana ini kamu setia kibam dunasu, kibala biang nadong sedong, kiba jana ini ke keren kibri kibala arangba outrai, kibala long matured, kibala arangba, ni keren ni ke start, hakita kibala arangba hakaba U Mynsiem, datang kibala arangba hakaba U Mynsiem, kibala arangba outrai kibala banyo catch ika wisdom of God, ya ke start ke jong Blei, amen. Amen. Kibarang long haka jinget, kibarang long haka ba U Mynsiem kinam laban catch ban yo kem mi ke revelation ke jingpynpaw ke jing U Mynsiem. Henry wong om mi ke jing start jena ka pertai. Lemne ke jong ke ba khraba tri jena ka break ba sadono. Ngim kren ni ka jing start jena ka pertai lani ke ba khraba tri jena ka break ba sadono. Henry ngi kren ni ka jing start ka ba ri ka jong Blei. Hallelujah. Ngi kren ni ka hidden wisdom. Ngi kren ni ka jing start ka ba ri ka jong Blei. Don ka hidden wisdom. Ya ka bala bore de tang Holy Spirit bala ban reveal ban penpaw ya ka jing start ka ba ri. Hallelujah. Ki hidden wisdom. U Blei ka ban reveal do Mynsiem khot shana ba shabi. Nam go deep in the spirit. Nam jileo ka pertai ke U Mynsiem. Ba filaban yo subon ke revelation. Na ka able Jesus Christ lale. Lemba ke jinyap ke jingtep ke jime pat jo. Ni kren ni ke jing start ke beri ke jong Blei. Tin yo ong lang ban ngi kren ni ke jing start ke beri ke jong Blei. Try quite vi pin kren ni ke oracles ke jong Blei. Kren ni ke jing start ke beri ke jong Blei. Hallelujah. What keren ni kasi start juga percaya. Ya kabala buri. Kis pas senem hajar senem mensuala buri. Ki prophets kim lap ya gane ke jingmaīan. Ya kabala buri. Kabau Blei ulat mulupa mensua ki karta. Khnang ya kaburam jongi. Hallelujah. Kani ke jing start kalong khnang. Ya ke glory ke jong hallelujah ki khon ke jong Blei hagane ke dispensation ke yatra kam jong Blei ya ga bandan ne ke bakhra batri jene ke perthai bala itu namalara kin jindala itu kin dala saanat na ya utrai ke puram dan ne ke bakhra batri juga perthai bakin itu ene ke jing start ke bala buri jong Blei namalara kin jindala itu ene ke jing start Kajobli kinam jin dala saanat phana ya utrai ka puram. Shem bikinong sensar, but headquarter jongga dujok soitan ro kishem. Pakai iga bakile eu jisu ka bumarang penman ka kertok kelah sakit. Ka khruat kelah. Kimpoi berkhat bau jisu daga jingyap. Uya ban rong sega realm of death, sega jagat rekam jong soitan ban penduno iga jingyap. Amen. Hallelujah. Ki mudur ban penkot ya ke ministry ke mission jong Jesu. Handrai lembag ke jingyap. Urung sega realm of death to destroy ya ke power of death.
Upendo ke jingya bagi banget hau Jesu kini miap syo. Henry kinyo ye ke jingim ke babam jukut. Hallelujah. Oh nama lara kila itu kindim jinda sana pna yo try ke buron. Henry kat kumbala tho ki ke bagi khmat kam pat simla yo i. Kaskor kam simla yo singo. Kim simla mi ru aga da ono chigi brio. Kilong ki ke bo blei ula bu lupa ki ba i yo blei. Don sibon ki bagi khmat brio kam pat yo i. Kaskor jupi kam pat yo singo. Kilong ki bo try ba de kre lupa. Nah da ki ba i yo try. Amen. La pidei ke be yo try don sibon ke bala bu reno. Ya ke bo Mynsiem ko un unveil. Un penpaw. Un uncover. Kat bapidang yat bak utrai haga jalam ke jong Mynsiem ko jong Blei. Amen. Hallelujah. Anda siswa gong Henry U Blei ula penpaw yaki hangi da Mynsiem jo. Mynsiem jo Blei du Mynsiem jo ke jingpynpaw. The Spirit of God is the spirit of revolution. Ubala ban unveil yaki ki bari ke jong Blei. Balai nama kada khat kharwei kom kumne. Namar uno ba itu yaki ke jong brio. Henry tang Mynsiem do brio ke bahapo jo. Kum juru yaki ru ke jong Blei undan ba itu. Henry tang Mynsiem Blei. Yaki ke jong Blei undan ba itu. Henry tang Mynsiem jong Blei. Ubala ban penpaw ki ke jong Blei. Hallelujah. Hallelujah. Mangiting ila priang om ya Mynsiem jo na kaparsay. Henry yo to Mynsiem ba na Blei. Kanang bangin yo itu yaki ke bala ai hangi da Blei. Nila priang inu Mynsiem Blei kanang bangin yo itu yaki ke bala ai hangi da Blei. La ai dan kam siudor. Hallelujah. La ai da Blei ban yo ikata ki jing ai ke jo Blei. Ngidan kami Mynsiem ba khor jo utrai uban uncover. Uban penpaw. Yaki ke ru ngikren. Yakita ke ru ngikren. Om da kiktien bagajing start brio ka hikai. Henry yake ba Mynsiem uhikai. Hallelujah. Daga ba ya persang yaki ru ke bakin Mynsiem bat ke bakin Mynsiem. Kadkhor ga ba khatsam. Henry ubrio bakin jado priang yake ke jong Mynsiem U Blei. Ubrio bakin jado hangne. Pibadon ga Bible paring kongkumne natural man. Natural man. Ubrio bakin jado natural man. Priang yaki ru ke jong Mynsiem U Blei. Namar kilong ke jing ibit ya u. Bar umla bani thu yaki naba ka daga bakin Mynsiem la bishar. Henry u bakin Mynsiem u bishar yaki baro. Ubrio bakin Mynsiem u bishar yaki baro u discern. U judge yaki baro daga bakin Mynsiem. Hallelujah. Namar uai batip ke jingmut utrai laun hikayu. Henry ngingi don ke jingmut Chris. Ki spiritual person, spiritual Christian. Ki don ke mind of Christ. Holy Spirit reveal ki. Baruan ra ke revelation ke mind jonki. Ki don ke mind of Christ. Hallelujah. Kiyo ke jing perkhat ke jong Chris. Balai song ke Bible penkeladur no iladi de ba. Penkeladu iladi de ba pentumai ke jingmut jonki. Ka transformation sedang naga jingmut. Baga jingmut ke bala syarai do Mynsiem ko jong Blei. Amen. Amen. Lenong balar ke menikong kumju manga ko prabangai ngam simla ban kene pi kum ke bakin Mynsiem. Henry kum ke bakin jado. Kum ba ki khulung hau Chris. Hangni pat kene kintin kin jado kamde kum de kintin hak kasau kin jado hangte. Hangni ke English Bible kong carnal. Namla ban kreni fikum make bakin Mynsiem nga kreni fikum ki carnal. Ngan batai fi gane syabang naya syafran. Hangni lightly ki kerdan jong ke jing brio. Lani lightly ki kerdan jong ke jing Kristan. Udah natural man, lani natural Christian. Nanda udah spiritual man, lani spiritual Christian. Baru udah carnal man, lani carnal Christian.
ngap bne apa kerkhar khasa namar ngam ki ubriu bakin jado unnatural Christian pediang ya ki ke jong Mynsiem U Blei uni unnatural Christian udi kursan ubala long Kristen tamam pat yo jingkha arsen pat yo jingkha batmai pat shimla khana ko ba no Mynsiem ka jingkha na ko ba no Mynsiem ki babon wa ka nong ba astrology ki hikai ki ong ba lemda kha ye pina ko ba no Mynsiem pina mi le chima U Blei ki batai ka ne lemda pen baptis ye pina mi le shabaneng kata di ka wrong teaching ka jing pen baptis kamla ban pen khar sen kamla ban pen khar sen pim khar sen da balik ngam hawa la pim par kala bamot pingam arsen lai sen ru mkhare fi shikama U Blei lemda khavi ko Mynsiem ka kren lemda la pen khavi da ka tien jo U Blei ringa ba ka bor Mynsiem khot namar uong upol sidi ka episode sana pen reo ba uni osat ya ka balang da ka jisai ka ka balang ka tien ka tien ka jo U Blei ka sidi patras lapan khai piam denu sembai basep hari sembai bamsep ubolong kaktin ka jong U Blei kaktin jong U Blei bala lap du nang lap hagating pen sle o Mynsiem khot kapen kan do yu nong pop u kala ka bamot u pdiang yo try at that moment u yo ai ka jing kha ka batmai u kala long khon jong U Blei kan ki ba priang yo Jesus Christ lai bor ki balong ki khon jong U Blei ki bala kha om daga snama ka do hari no Mynsiem jong U Blei hagating lap ka pen sle jong nong ya lap. Hallelujah. Kidan sibon ki natural Christian. Kibam pasim la yo ga jingkha ga batmai. Kila pen baptis senrei pen baptis penam. Senrei pasim la khaya ki sekahima jong U Blei. Kidang long way nakahima ga jong U Blei. Kim pasim tho ya ga perthai ga bakin Mynsiem. Kilong strange ki stranger. Ki long way naga perthai ga bakin Mynsiem. Lemda khapare bi pinam labani o ya kahima ke jong U Blei pinam labani o rong shakahima ke jong U Blei ka khlemar bengi yo ke jingkha ga batumai ni kalalong ki khon ke jong U Blei ni rong shaka perthai ga bakin Mynsiem shaka long yeng jong U Blei shakahima ke jong U Blei. Hallelujah. New natural Christian natural man udi unregenerate Christian Ukursan bapak yo jingkha thamai hakali kan nong balai paruang ngamla ban kreni bikum kiba kin jo Mynsiem handai ko kiba kin jado hande par karnal kemno karnal Christian udai utau kursan ubam san satia Kristen khwan mentoi ukursan lingkot jimut jing perkhat hagaba kin jo Mynsiem udang long khelong khwan mentoi war ka mentoi la jong simet berkhadi ke jong utrai ke jong U Blei hani upoluang ko prabengan ngam simla ban krenabi ko me ke bakin ke Mynsiem en rei ko me ke bakin jado ko bahaki khelong hau kres klayo ga jing kha ga basmai tamba bidang long khelong hau kres ngala jubsa jubja ya bi daga dot om daga jing bam namar pimpala sya ya ka hadu mentah ya ka jing bam pimpala sya dang ya bisa ya bi daga dot sigadot don sibon ki immature Christian naga nongba ga jingi ki barang su besar daga dot kidang long khlong kisah saat pergenting ke energi kai ke bapir nama kilong khlong kim dan nong rem nalade kasiti ke abasa saulonong kharkawai ter gong boble lo ah ke balang ke sam stadap ke shakri ban kre ke bangai ban perang ba ke bangai bangin poi boro saka jing dap rniang kres saka jing rang ba khanang bangin nomlong khlong sho ke la sha pen sha kenting ha ke energi kai ke ba per ki khlong ki sha penshat kenting kim dan nong rem sipang gidan ko go wave sipang gidan sa ko go wave ko go air sipang gidan hang ne sipang gidan hang tai kim dan nong rem kim rang ba how try ki sha pen biet agel layer ji kai ke ba bon phol wang hane namar pidang long ke bakin jado na bagadan preng bi ke japi hon ke jania phim long ke bakin jado ba piwa kat bokum kar kom riau namar wei wong au jung pol
uai wanga jung Apollos Umlong ke bakin jado ka faction haka church kerika dak jong ke long jong ke jolong klong ka immaturity ka jing bamrang ba ka jing slow kanon ka jing identify la dia ba unu brio jong U Blei pindai ban identify bagi brio identify bar Chris amen hallelujah hallelujah ngidei ke jong Chris tunyala banga ngidei ke jong Chris amen hallelujah Henry brio bakin U Mynsiem uri brio uba rangba uba sultu ke pertai ke bakin U Mynsiem uba yo ke revolution knowledge ke jingtip na ke jingpynpaw U Mynsiem urangba usan uskem mlaban penki ke jimut ke jo udan na kanang ke baskem hallelujah amen unang ya sa perang ube sa ka jingkhot ke basaneng ke jong utrai umsa pen kenting ke eru jegai ke baper ke bakin U Mynsiem lapan pau balahikai da U Mynsiem tini ong labanga ke bakin U Mynsiem lapan pau balahikai da U Mynsiem badaitan ki bala rangba haga bakin U Mynsiem ki bala ban sutru ye ke jingpynpaw bar ke hikai ke U Mynsiem bakhoi amen daitan ki bala rangba haga bakin U Mynsiem aku bagi sengi ki wan ki katunut ki ni ki prabangai fasang ki kendo barking ye syong mas ni syong barki kadon ka penslek belum hebi sin kren ni ka ktin jublang ni kren ni ki bajilio ka bagi barang long kinam laban catch kinam lakem wow ngong ngasumayan gidon aga realm of the spirit gidon aga dimension ke U Mynsiem ko ni kren ni mysteries ke U Blei ye ke jingmaīan ke U Blei hallelujah la rai yang daga dimension ke U Mynsiem ko U Blei bengin yo kem ye ke U Mynsiem ko U Blei ka belong beyond human comprehension ka ba ka jimur brio kam lakot bar sultho yang in rangba how try hallelujah bangin yo kem ye ke bajulio ke U Mynsiem ko U Blei U Mynsiem ko U Blei long ka telong jong ke jingpynpaw U Mynsiem ko ka ban pynpaw ke bajulio ke U Blei ki balong kat kum ke jikai jong Jisu ke bu Jisu wang haga gospel ke jong yonis khandre lo nong kat khot khadar do khatlai ngadang don sibon ki ru ban ong api henry phim la ban sha ki menta so Jisu ki sanan kim patla ban kat ban yo kem ban ke bakin U Mynsiem wangarang don sibon ki ru ban ong api henry phim patla ban sha ki menta henry on dalawan mau U Mynsiem ka jing shisha ken on yalam ye fi she ka jing shisha baro hallelujah nang taun le akum no namar unum kren naladi U Mynsiem ko unum kren naladi un kren haga jingpin ke jingpynpaw ke U Blei ye ke bajilio ke U Blei namar unum kren naladi en re ke ba un yo snau un kren ba un pynpaw hapi ye ke ru ki ban sawan hallelujah un pynpaw hapi ye ke ru ki ban sawan kinong sensyar ko to por kim tip satya ga jinga thurupa ga tin U Blei usoitan ru shamphang ya ga prophecy instigate influence ki religious leaders ki politician to por di mobilize ki ban peniap yo Jesus Christ tip ya ga jinga thurupa jin bandel tip unnum jin rasan panai iran kam bani wa revolution yega chia thulupa ka ktien U Blei amen kapoi ban ko ngene kren si ke jingpynpaw U Mynsiem ko
Chia Tulupa Gaktian Gajoblay. Revelation through the Spirit concerning Bible prophecy. Nidan kam jingpynpaw Umlong Gajire but Chia Tulupa Gaktian Gajoblay. Hallelujah. Jingpynpaw no Umlong Gajoblay. Jingpynpaw no Umlong Gajoblay Banlap. Ban Snoto Umlong Gajoblay Upanpa Katkum Gaktian Gajoblay. Hallelujah. Nidan kami jingpynpaw revelation, knowledge concerning world events, concerning Bible prophecy, revelation no Mynsiem joblay concerning Bible prophecy. Hakado kapor kiri kibrela rakin jendela tep, ya kai kaban jakinum jendela sana pna, jautra Jesus Christ. Kim tep satyai ki Bible prophecy. Kitep ikinang yoto pare tolopa. Henry kim tep ya kita ki Jingjaliu John getting pendep, Kajo Blei, Gajia Tulupa, Gaktian Gajo Blei. Prabang Navar Finger and Gisni Bamentaro, Naming Gisni, John getting pendep, Gajia Tulupa, Gaktian Gajo Blei. Yakabala broadcast, Doutra Jisu. Yakabala polite Hobor, Doutra Jisu. Haga Gospel Gajomatias, Arbusalanang, Habala Kalidikis and Ran. Ikidak, Jongabakot, Jagawaga Pertay, Nansim lightly, suddenly Gay and Shim the Gidi. Habla Khalid, Degisran of Jisu, Gidagisian, Gisinga, Bakado, Gajwai Pertage, one try, Ujisu Benakonga, Ukrainic deception, Wang Sumar, Bonono, Unum Shukoria P. Kajin Shukor, Kadek, number one sign. Kadak Beninkong, Jungisinga, Bakado, Kadek, deception. Kadeception, Kajin Shukor, Kawan, Nokpaja, Galamler. Usaitan. Nagadarang idan kami spirit of truth. Mynsiem juga di sisa. Ubanya laming isa gading sisa boro. Banlight na gading sa syukur. Hallelujah. Kaya gading kasigi bakado idan kampala. Yung Mynsiem bakor sa U Blei. Bagian light na gading sa syukur. Di number 2 destruction. Gading jot gading pra. Kijuman kitma. Di number 3 distress among nations. Kajing jenjar, kajing uslay, pergi jabin rio jaga percaya. Nilayui, ya kajing syukur, tangga kepor kajing. Nilayui, kajing jot, kajing pra, kajing kelem, lagi teman, lagi juman. Nilayui, kajing uslay jaga jabin rio. Nada sebagai Jisu itu decrease of genuine love. Kajing nang hiar, kajing it, kebasisya, kajing it, jaga babon kan man kriap. Kapop kan man bon, decrease of genuine love, true love. Kajing nang hiar kajing U Blei basisya. Kirim peyeng kersando kajing U Blei basisya kal hiar jeran. Para baya sikir U Blei temangim jia keren. Para bile jeseng temam jia keren. Sano kajing U Blei ka genuine love. Kajing U Blei basisya kajing it ka babon kan man kriap. Lakalong kajing U Blei, kajing prabangan, kajing kinongsun, kajing kisol, kimensi, kabakodor. Namar kajing U Blei kabasisya ditang Mynsiem koy balaban ay. Namar kajing jong Blei lathe yar buk hangi daw Mynsiem koy. Hallelujah. Hallelujah. Nidan kami ke real genuine love. Kajing U Blei kabasisya kabalathe yar buk daw Mynsiem koy kajing kabamotivate yangi. Kabapenki yangi upolong kajing U Christ kapenle yanga. Hallelujah. Kajing ka bapen ki. Shanushu kajing ka bapen ki ingi. Ban ne ka mon jo try. Ban I ginong shun ban I prabangai. Hatu ka ying jing hatu ka long ying jo Blei ka balang ka saat ne em de kajing U Blei. Lai thu mandan bala pasoi zaman I guys pa kajing U Blei. Kajing U Blei. But I bring Jungada, Jesus Christ, Prince of Wudi, demonstration of God's power. I bring a deception, Shukor, destruction, getting jot, getting pra, distress among nations, getting crosslight, decrease of genuine love, can done with a demonstration of God's power. Matthias Arusokar, ye can a gospel jagima, on your lap shakaprate baro. Balong getting class, you can check and reo, Harigatagan Chag of God. Ka gospel getting a board, getting a blade. Amen.
Amen. Hapreng jong kini ki sautuli ki di shakmat dan will be demonstration of God's power. Kajing penpaw na ka bor ka jong Blei, ke bolong ka gospel ka jong tra Yesus Christ. Man penem ni ki jai penrio baro ki berana ka percaya. Blei ko abang ini ke revelation knowledge concerning Bible prophecy. Bangin tip hanung idon mentah. Lanang pendep set ke jia tulupa je ke tien U Blei. Kabar revelation through the Spirit pertaining to the mystery of God's plan. Kajing penpaw lang bomur sebehud agak jere bat kajing temu kajing mayan juga jing temu U Blei. Kajing penpaw lang bomur sebehud agak jere bat kajing mayan juga jing temu U Blei. Mystery of God's plan. Kumangala keren syakmat. Ke plan U Blei kajing temu U Blei. Leng baga jing yap jung Jisu kading pana kalong panat te kajing la ban so thu kajing ki preo hakashiti ke ban kong ske Ephesus lenong ban kong thot khnai ba siko kong ga Bible kumne habola pentip hangi ya ka jingmaīan ka mon jo tuini onglang bat nga habola pentip hangi ya ka jingmaīan ka mon jongu mystery of his will. Kajingmaīan ka monjo dan puli mga kaba kat bagum kajing singo bhajo ya kabulala thmu halade kat kum kata kajing syam su bhajo kabulala thmu halade ula de plan lupa halade U Blei but hakajing penyat kajing dap biang kia hakajing penyat kajing dap biang kia hakajing penyat juga kata kajing dap biang kia terekam jong U Blei ngakok siap penyat abai gani on Umlong yaki ki baro how Chris. Hakajing penyai kajing dap biang kia ki dispensation kia terekam U Blei baro on Umlong yaki ki baro how Chris. Kata mereka final dispensation. Yaki ki ru ki bahabneng bar ki ru ki bakandau kata mereka God's eternal plan. Ka plan bam juga U Blei kalong hakai. Jingkut kia terekam U Blei ban Umlong yaki ki baro how Chris. Set kebala angan pedi. There are 7 dispensations of time. Hinyu tuli ki yatrikam U Blei ka perthai. Ka yatrikam ka benengkong ka U Blei latip ya ka kum ka dispensation of innocence. Ka yatrikam juga jing lui. Nadu ka jing sedang juga jing pelong ka jing thau ka jing bu jing sat benengkong U Blei. Blei la thau brio senang bat kentai ka dur ka jing sriam U Blei. Brio lui pure and innocent. Belului și sur și dor. Ubriu enjoy the fellowship but U Blei hakper edan. Amen. Ubriu long penyat ikising thau ikising pelong ke jong U Blei baro. Kini ga yatri kam ke jong U Blei ke dispensation of innocence. Sedang nudu kata ka bam jukut ke jong U Blei. Baka KUT hausnem sahajar BC yang ke jihab na ubriu. Baka sedang goy baka dispensation. Kaya terekam U Blei ka dispensation of conscience. Kaya terekam jong gajia tiplem. Kabau Blei Ukraine so ubriu haka jia tiplem. Haka conscience ke jong ubriu. Baru ubriu ni sedang ni kata blood sacrifice. Ka jingknya ka berkemerat ban kabor ka pop ka jong. Kwan Abel sedang yaki jing jingknya. Kasi tiplem ka sharai ya kal yo brio ke ibu di banle ke ibu di banle ka sharai ka tiplem. Kali ban puli ka Bible kitab Genesis menu ki brio ki sedang ban shempang ban khot yo Blei. Deh ka ni ka por ka ong kitab Genesis. Ha ka tiplem jid ki brio ka ka shai. Bau U Blei kambiang tang ban ai ka jingknya. Genesis saulo nong khot atun rio. Baru set hi la khayu khon bala khot kerteng enosio. Ti min kata la sedang ban khot eka kerteng utrai. Pabla khayu ni u enos. Kila sedang ban khot ya utrai. Haka chitelem jigi ke sotu ka dan ke jishai bodo U Blei. Nang ta kene kaya jo ka chitelem kaya ba ka khot usnam arja Laispa sanpo BC. Bari da ka senang ka ya trekam ka human government.
ka sarkar ka jung brio ka bor ki ikhtiar show brio ban sanshar ka jingmi unimrod uba sedang ya kata one world government nanda history jaga jabri Israel ki Israel ki kentat ya ka theocracy ka sanshar blai ki panda ka sanshar sim naga sanshar sim ka kha ka democracy naga democracy ka mi ka sanshar dictator tyrant form of government uthning jong ka sanshar don bo pratai lakha naru ko por ki kun Israel ki kentat ya ka theocracy ki pano dos im baru Blei ulade maha muslim ba kumnu sa sanshar api ka to ka sanshar sim ka dur ka Blei pani kan sakha ka monarchy democracy ka tyranny ka sanshar don bo pratai lade batai ke dispersion baro dum sanshar ka beran nanta ha pratai pitip kaladon ha ka jing batai ke U Blei Samuel kenu sanshar chimai baro namdan po bani kiran hane kali sedang jogar ke human government ke dispensation ke balai dispensation ke basau kali ke dispensation of promise ke ba U Blei pick up you Abraham ukular ke jingkular u Abraham bau sembah ju Abraham long ke jingker ku se ke perthai kali ke dispensation ka sedang do arjar BC ter 2000 sanspa BC kawan se ke dispensation of law kaya jongka jung hukum kane gari ka context jongkari Israel nanta house name life new idi ka slang gawai pa dispensation kaya trekam joble ka dispensation of grace kaya jongka jingai e ka banginang don menta hallelujah barkan sedang segawi gaya ka dispensation ka banyo ka khadu ka kingdom age ka messianic age ka sanshar ka jung Messiah ban khliap lut ya ki yatre kam baro ka Bible ko ng sidi ka verses ha ka jing penyai ka jing dabyang ki ya on lumlang ya ki baro how chris haban penkot igini ke dispensation ki yatre kam baro on lumlang ya ki baro how chris ha ka messianic kingdom ka millennium ya ki baro ke happening ki baro akhndo hakading sanshar ka jung chris ka balang ka jung try karan kamban yo ka revolution iri ka ja trekam ka jing ya trekam lang baru mensim khor jung Blei baga plan ka jung Blei ban wanra ye ki baro ban pandemic ya chris Jesus amen ban walam ki baro how chris Jesus haka final dispensation ka gospel ka part jongata ka ye trei ka chi ban alap ka gospel ban panwan ki brio so Jesus Christ hallelujah ka balang ka metri kam jo Christ ka dane ban ye trei lang bo khli song ka balang ban pendep ye ka plan ka jo Blei haka shidi ke apasas ngamdan por ban kremlo dekane lanam balai khaben kong ter upol wang ba hagane ka dispensation la ai hangai ka jingsta ka jingai e bokumno ban administer ye kane ka dispensation kun ban penya ye kane ka ya haka Bible khasi kong ka jing penya niam hare ka tin phareng kong dispensation administration of grace ka ya trekam jo ka jingai e haka ban ai ki shakri jo Blei ka grace ye ka ban administer ye kane ka dispensation ka jingai ban penia ye kani ka yatra kam jo Blei hallelujah hari Amerika mandai kom ka Biden administration ha India kom ka Modi administration ha ke kingdom ka jo try kani ka church administration ni administer ye kani ka ya ka jo Blei ka sarkar ka jo Blei kani ka kham khlan bani ka sarkar jo ka perthai amen hallelujah Blei ko abangin lap ka plan ka jing thmu ka jo Blei hagane ka dispensation gaya ka jingmaīan jo gaya trekam ka jo Blei ka Blei ka ban pinpaw haga jingja jipi ka ka man ka jo Blei nam ta chongpi shimet na prince pi don ni ka role ka pinta haga balang ka jo tra bar ka hima ka jo Blei hagane ka ya trekam jo Blei amen menen ka sni dak shispa prafulai snam ka jingwan juga gospel hagari ka jing Thomas Jones ulami lembat kalok juga Adi Jones absen rek bana be kharwai sem ka praspa sapo
Hadian san riu nyu benai. Kar puar terik benai ben riu kat praspa safuai. Kumenin gese Thomas John bak ani Jones ki yu gejat asora. Apreng ulak ba asora bejur ke tu por. La priang subayu de orang ba sipai. Ubagadem Kapten Lewin hasora. Tang si sne madian sem kat praspa safuar. Thomas John la pen kre e kot abi ke. Kabalai kadeng ke kot pulik khasi abi. Ula pen ni arli ki kot niam. Ula seng lai lagi skul, mau semai, mau mulu asara. Kani Jones kala khlar ka adwar trik bana bapra kat praspa asabusan. Thomas Jones san sne madian la pen kala khasi ningkong iga gospel Matthews daga bai kadeng ke gospel Matthew. Ni syukri jong Blei. Tangi kendian rusnem. La juang Thomas John di khlawat. Jong ga jabru khasi wala umde khasi. Udi khlawat jaga jabru khasi balaya dai ga jabru jongi. Tang hendiar snem yap no. Hendai ula pendep ga mission ga ju. Ban administer ga dispensation ga jong Blei. Ka yatri kam jong Blei ga sedang na sora. Unang tho kot khasi yo bangala klet kerteng. Wang ju banai ka akor sora. Akor sora wong kamdei ka akor sora. Kadi ka akor Kristen balahikai do Thomas Jones. Kaba sapriang na sora keleng kari khasi. Kadi ka jikai ka jong Jesus Christ. Hallelujah. Oni syakri jong Blei ula pendep. Ban administer ka dispensation kaya trika maga jat ben riyo gongi ban mangi medangi dan ka mandate ka jing pen khamti no try ban peniai kam daga jing sarai ka jong Blei daga jing pinpaw ka jong Mynsiem khot ya ka balang jong try laban peniai saprang habangi yo ya ka revelation ka jong Mynsiem khot jong Blei. Hallelujah. Hallelujah. Nidan kam siwan ka revelation no Mynsiem khot Blei bangin tiap kai ka plan ka jong Blei bapin tiap kai ka plan jong Blei ka jingem jombi ndai ban si pendep program pendep niam reban lap ka plan tre kam ka jong Blei. Hallelujah. Ka ba khadu ka point revelation through the spirit about the wisdom of God. Ka jingpynpaw do Mynsiem khot shabang ka jing start ka jong Blei. U Blei tre kam ka perthai kat kum ka jing star ka jo ngino ang lang bat nga U Blei tre ka ma ka perthai kat kum ka jing star jo amen ndai de ka jing star jo ka perthai hari de ka jing star ka jo Blei amen ka jing star jo Blei ka jing star ka bhajrong e ka ba ka jing star brio kamla kem kamla kot Sibenta na gajing roy jen gajing sat perthai. Niyo jing gerhu. Hendrai ga ba khambon ga gajing mensa. Ha gajing sat perthai. La syukor ki babon ki priyo ga perthai namar kinget ye gajing sat perthai. Ka ber singap bani abai gani. Ka kitab Daniel kharal nong gar khot. Ka basab. Ka Bible kong na bagi singi ki ba khaddu la ythulu paw Daniel kumno nga ka ber singap ekane kamat ka ba khaddu jong ni ka khubor ni dan kam mi ka jing start ka jong Mynsiem khot jong Blei Daniel khat ala nang khot ber saw hendrai mami ko Daniel to tap ikiktian ki jing penpaw ka bu yo Daniel ki jing ythulu paw bu yo Daniel umla sempang dan kiporu yo opang uya Blair usakhli usayongan kilong simbolik akidur kimrat kensha kejele bat hakini kelenong bakharar kadan gasur no trai su Daniel wang rei mami ku Daniel tap ikiktian seal no ikiktian batu pandai lahai ki kitab sil gani ki kitab hado ka por jong ka bakut ken barkin long gi ban phet shani shatai ba ga jingtip kan roi singap ka por jong ka bakut kan long kumno bon ki ban long gi ban phet shani shatai ba ga jingtip kan roi kan ga jing roi ju ga jing sta ba ki pri ke ne phet shani ba shatai kani ga je phet shani ba shatai la fin la ki in depth study ke ne
kadi kajing lamur jiki priyo na mar kajing roi kajing start kajing lamur jiki priyo na mar kajing roi kajing start dala abun pala kajing start layak khakli ki priyo ki khana leipule pas metrik khakli ngan kalanya yu dan kam karya guidance dan kam counseling nang rasa seperti mata ki mi shibun ki ki hable kata ya kelumar ki priyo khakli kan nang bun kajing start kata nang khakli priyo nang khamaloi nang lamwer ki priyo bon ki long ki ban pen shani shatai pen lamwer kelumar senongan nai pule kabania dei ba karier ke joka kam ke janga ngamong kam kare ke bakala kare ke badai nga keren ni ke jing lamwer jigi priyo nawar ke pule budi ke roi polar ke jing start ni khon pilih puli na negalan pis ben bore na ngam don sap ko to kelumar he kita kli kanang bon ke jing sar kata gadon ke jing lambur ke jing kelumar jumut ki priyo kadon skui ke jing start menta ka bagiom ke jing start thau nang sha artificial intelligence nakala khasi ke jing start thau nang sha artificial intelligence menta ki babon ki bridge mo kila haymane kila ele artificial intelligence dan revolution show don ki bridge bringi kila ya deng de gitu kila rung se ka perthai se ka technology mdesho se ka perthai mursiam kalonga ba mensa ngamata gadang si singap youtube kumto kidan ngatang suthu ba la keren artificial intelligence ngam tre singap show dan bun mentah ke YouTube ki keren ki artificial intelligence ndi shu brio shisha ba keren la keren de ka technology ki khubor la ban khere de ka technology kajing sukor ka dan hangta u blei la thau yu brio ringkat berka IQ ke jik start ke bajrong amen ngidan ke jik start ke bajrong bala thau do blei nala kata udah nu Mynsiem ko ban reveal ki jingmaīan jing start Blei hallelujah yang insyania hau Mynsiem ba khot chong Blei amen nga sngap YouTube nga play internet nga le chi website ban wat jing sai hanrei ka ba khli du ka day ka revolution ka jong Mynsiem ko ka jing start ka chong Blei na ka Bible amen amen ngidan kam ni ka jing start ka jingpynpaw ka jing start kabano Blei ko wisdom of God ka perthai de ka jing start juga kam itu yo Blei la ibet de ka jing ibet juga chilap gospel ban penim yegi bangai amen ka chilap de gospel ka jing ibet hari ka penim yu nong pop ka pen poi beneng amen hallelujah ngaji sing record ko khubor ngasnap keren aja seng mi ang tamo ay ditulis apa ring dengan record tu khubor keren ni mana yang asoplo karang fresh hari ni record ni don bokomen itu don bokomen dong ni ngata ngam ya ha bi pastor kat ni ka tien U Blei bi keren sa khlau sa batap kat ni ka tien U Blei di ban keren na kayeng kentang bi keren sa khlau sa batap ngaso salaya ba ya phai tien Jisu hang no keren sa khlau sa batap keren Jisu Kristus kadi ke jing ibit haki bre oh kaktin bi ban keren hal cakap ber penbet plus jana U Blei ibit de ke jing ibit ban pandem amen hallelujah banun ra ke jing fu tungin operate en ke singi de ke jing start ke jing U Blei amen tungin tre kamer ke perthai de ke jing start Blei ngin yo e ke revolution ke jingpynpaw ke jing start ka ba kingdom Mynsiem ka ba la pynpaw do Mynsiem ba khot jing U Blei usrai do ne ke jaga ring kat bangi udah ba ke jaga ko ka balang upolwang ringi krene ke jing start tamai ke jing start tang haki bri ke bajanai ki balasan ki belarang ba hautrai omi ke jing start jaga perthai lemni jaga ba kharabo tri jaga break basadu no ringi krene ke jing start ke bari ke jing U Blei hidden wisdom of God shimet collectively as a church ngidan kami ke hidden wisdom ke jing start ke bala buri ke jing U Blei
Amen. Bangin operate ngin trekam de jing start trekam jong ka beneng. De jing berkat jaga beneng, de thought jaga beneng, de jing I jaga beneng. Kaman ra ka jing gerkhu. Kan ra ka jing U Mynsiem. Kan yede ka kum gaman ka jing product jong ka plan trekam ka jong Blei ka beneng. Han U Blei ula penpau yaki hangi do U Mynsiem khot. Namar U Mynsiem yede ke ka jalio ka jong Blei yangin yo. Yake ke ka jalio ka jong Blei. But ngin trekam de jing start ka jong U Mynsiem jong Blei. Kabawan no Blei ngin advise you try. Ngin aingu magada ka ktien ka jong Blei. Hagada ka por bala krediran kam. Ya ka jingpynpaw U Mynsiem ba khot jong Blei.